ngai ke blai age pi baro aga kateng ga jong Jesus Christ lo try ba unong prem jong aban jong pi hai kan diga step aku ban kren ye pi ko ga mat ka badon kam ma do kata-kata shach kor ba wadi kan jingkai jong ada examine na ka tinga jong play klang pila bane phe ka jingkai ka badai na ka jingkai ka balai perlo PCS ngau ne em ba kinang lap lagi kisni wa YouTube ki ong ba kan ne ga de ka ya jong ka jingai dang men nen ngang snap ek way ka YouTube channel jong way no ngela pola pao po me kalia pa ngape comment bro klong yero to rai haba Ukraine na kam ki apostle no basan uong ba uong ikaw ka kedin ba ki don ha ka ya jong ka jingai bom dei tang ka singกับkong ma ka so ni ba bun sing es ko ba uong ba kan ni ka ya jong ka jingai kan ni ka ya jong ka jingai But umday tang maubat kiway ru ki ong kumta pen ong baka ni ka jutang ga batamay ka day kaya jong ka chingay habagi ong kumta pia pen pili kamot kumno habagi ong baka ni kaya kalong kaya jong ka chingay habagi ong kadi kaya juga chingay kemoban ong ba omdan chingay ha ka jutang ka barem bagi ong gini ki ibaro namar baki suthu bakla ya ka ax tu balik nama ki ong bau mesin buku ublay wi ya raga ha ka kam ki posong ka baar ka singi pentecost ba kumta nadu ka taga posa kemat ka sang kaya jong ka jinga ye ngala ban shu sngu thu hang ni bagi momen ong ba mdan ha ka jutang ka barim pukum kata ka bangan sapet mdan men sim bagut aga janta ka barim ka baar ngala ban su thu ki momen ong ba dan jinga ya ka jutang kabar kapalai ki sutu baklaro ya ka gospel yo others iwe kanyo kabong kum ka hukum ka wando Moses ne ka jing snai ba jinga ba ka jing sha ka wanda o Jesus Christ ki shim ga ki sutu baklai ka ki omba ka ne ka de ka ka pa nya phe ya ka jutang kabarim na ka jutang ka batha jutang ka bathamai ba ka jutang ka bathamai ka jinga Pagkunda ka jutang ka barim kadai kay kaya jong ka hukum. Kata ka jutu bakala ka jong ki baka jing ai kam exist shuwa jong u Jesus Christ. Pagkunda ka pinipir ya ka jutang ka barim na ka jutang ka sama. Ka banong ni fi ka ni ka bud kam kren ni ka kontras kani ka dekot ka pen iya ka fulfillment. Bagabagam kani ka jing kai kawan laban day na ka dispensationalism. Kani ka system ka baparya simple ka baparya ya ka jutang ka barim na ka jutang ka batama. Ba ublay u deal differently hagini ki different dispensation ki baki ong. Hakat ko ya ka bakum to ublay try kum to. Hagini ka ya ka baar kolong kum to ublay try kum to. Baki divine ya ka scriptures kum ta. Bagam taki penkut ki ong bahak Old Testament kadi ka por jong ka hukum bat ka jutang batamai kadi ka por jong ka kajing ai pi kani kajing perkhat kani kajing kai kam tam ni iya mai galia ka bakum kani kiwan namar ba ki bis ka jinget ka jing kai ka jong ki na ka experience klem ka jing puli ba ka proper exegesis ya ka tien ka jong u ble but then ba ka daw kapoi shadu kani ka jingikai ban penkut ba penong ba kaniri jingai which mean there is no grace in the Old Testament kata ga dei kaba kikwa ya kaba ken hikai pi ga ni ka jimbam sung thu ya ka tin ka jong oble ya kata ka unfolding ka jing pet pau no ka jong oble ya kata ka kejutang jong ka jingai ka jong u nado ka Genesis shadow ka kitab jeng penpau kapelong ya Gibril bakin hikai komne haba pi study ya kejutang ka besamai kenma ban study ru ya kejutang ka barem ban study ya ka in the light of the ban study ya ka kom kejutang ka besamai kenang ba pin sung thu aka kabadon ha kajutang kabarem
Ka Bible ka padi kumno na haga bedai bar kani atau kani kadai tang kani ka jutang wat mai ka ya jang ka jinge dan jinge ka jutang ka brim aga padi ye fi ba ka jing ai ka jutang jong ka jing ai the covenant of grace ka long bitang ka wai kam de tali ka jutang jong ka jinge ba de gani ka jutang jong ka jinge kelas dang nadu ka Genesis lo balai ka de khot ka ba khatsan ka gospel ka beningkong ka bala yalap da ublay bat ban kular ban pha ye Mesaya ban penim bat la pendep ye kini ha ka jingwan ka jong Chris bat ka jing pendep ka jong o ye ka kam jo ka jing suspa alor jong ka dikna so ka jing ka sang ka Jesus lai ka khot san adu ka proto evangelium ka gospel jong ka jing but nadu ka jang ka barim jogmat ki banget je ka jang ka barim kipet bakisania ya ka jingwan jong Mesaya bagai ka busale na ka banta jong ki bat mangi ya ka jang batamai ngipet komju shadien sa ka ga bu Mesaya wala penda blo ka dik na ka banta jong ni so ka dik na ka centrality ka cross ka gospel ka centrality jong ka Bible wadi na daw haka Genesis lo menri ro pra ka Bible itu yang ibu Noah ula shem ka jing ai ka jing snaya khma jong utrai he found favor or grace hak ma jong utrai u Abraham ulang nget ha utrai ba la khen ye kata kum ka khok ha u ka sang ba his pa lai ka pra ka itu yang ibu utrai ulong u ba kum no u ba isen u ba dap jing isen ba dap jing u ba map u ba tut ban bitar bat u ba dap da ka jing Badai marang ya mas muthu bau blay utrai baki briu ke jong utrai dai ka jingis nei na du ka jutang ba re ma du ka jutang ba tamai tang ba ka pau shai ha ukres ka rum no basa ka de khot ka balai ha du de khot ka ban ri ven i hang tu bau po lu pen i ba la pen ksan yu Abraham dai ka jingai ling ba ka jinget uga meni yangi bagi banget jaga jutang ke barem lapan kesan daga jingge bau penengkam nak kenuk sa jong Abraham bat jong David babani bagi jing panem habaro arli ke testament la kalong ke barem da kalong ke betemai kadai leng ba ke jingge daga jingge upani ruba kata ka khok kabal ai seti ke dai daga jingge amne daga jingle jang ka hukum. So throughout the Bible, ka jing panem kali ka jing ai hi marway, lengba ka jingit marway, ha o Messiah marway. So Paul klam invent ni ka jing kai ka batmai, usuan ra ka badat dan lupa na do ka Genesis sakmat. Kiba invent ni ka jing kai ka batmai de ki no kai ha ki ni ki sngi kiba sathu bakala, kiba shubes ka jing kai ka jong ki ka tung ka kti ka jong ki experience ba ka jing so brio ka jong ki. Hake Hebrew kal nang ba khatwe ke example ka ba khamshai ba do kata ba kiru ko jong jang ka brim ki ba ya yo ya ka jing pan em da ka jing la pan ksan ni ki da ka jing u Abel ulong kum ta u Enoch ulong kum ta u Noah ulong kum ta u Abraham ulong kum ta u Moses ulong kum ta baro ki long ki brio jong ka jing na ko pan puli ka ni khtiat na ka banta jong phi na ka Hebrew kal nong ka ba khatwe ka de khot ka ba lai pu kan dai kaongkom ni tikini baro kamu kita ki Old Testament saint habala play ki de ka jinget jongki jinget kata ka de ka bangi i de ka tien ka jong ublay kani kala pau shai baga jingai ka don habaro kiya bagum ta ka jingis nei ka jingai kam de tang ha ka New Testament ka jingai baga jinget kalong barabo ka means of salvation even before the cross. Kumong may nakipet siya khmat, ngingipet siya din. Mesaya baka dikfna baka igabaw sa le kalong hapdeng jong ka Bible. Kiyo jupanim da ka jugalenti. Badi hangi ba Paul ong Galatia long balay ko bapra bay ka gospel lay lap siya Abraham. Haba ong ka gospel ka bukamno. Kajing ay ka gospel jong kajing ay lapan im yo Abraham daga juga gospel lapan im yo Enoch daga juga gospel lapan im yo Noah daga juga gospel ikiru ko tang barem daga juga gospel lapan im yang iru daga juga gospel
haba ong balay lap ya ka gospel how Abraham isang mas kong benta pleng baka jingay kamday baka dantang ka New Testament hindi ladap ban proclaim what ha kajutang kabarem kabakan siya sungi baka jing pen kalong barobor da ka jingay marway da ka jingay marway how Chris marway nakalong siwa ka jingwan long briu Chris na hadin ka jingwan long briu jong Jesus Christ kata ka bangide ba ngide ban skill tu fi nya maso tu ya kan ka typology ha ka jutang gaborem ki typology ha ka jutang gaborem ke pen ka grace baru ka tu ka jingknya ki sacrificial system sa ka temple ka tabernacle ka passover ka ski jo ka jing penyesuk kidigi gitu kita ki sengil jong kres ki point sa khamat ya kata ka gracious prophet ki kadaw ya ka provision ka gracious provision jong blay na malkipop what ha ka jutang ka berem badehang ni mo polo ong ba ka hukum kami ang persya ka jing kularga jong blay henry ka long tang ka kung ganong kai until ka jingwan jong Jesus Christ kami persya ka jing kularga jong blay. So gitu baru ka bagi ka jutang ka batamay. Kepentingay, ya ka jingis nay, ya ka jingay ka joblay, ya ka provision ka grace ka joblay. Ya ki bangay ka jutang ka batama, ka barem. Anong ngiyele persali ka jingay? Kepenting kong hikay ka jingtali jong ka ba. Peni ya ki baga grace ka don nado ka jutang ka barem. Omday tang ka jutang ka batamay. Peni badan nakaway ka covenant of grace. Ha ka jutang ka barem ka itang ka sergiyo. Jong Chris, badai makataw kisya niya how Chris. Omday hagajing kanya, omday haulang berat, omday hagi bro, andre kereta gasar niyo. Bad beniba, unsawan, umesaya, ubasaba, ikipop gajung kiso gajing siya niya kamday hagajing kanya, kadihaw nong panim, balay lap ya kata ka gospel throughout the Old Testament, balay kajutang ka batamay, lapendep ya kata how Chris, bakam tangi siya niya. Panipai jauh Chris kumutrai bau nong pene bujungi. Pesong tu bega gospel you honest you wake nyo ka pen om ya ka contrast le ka fulfillment. Ka pausai hau Chris menta. Peni gnu ksaja ka jutang ka berem. Unawa Abraham de bet ujan abi ki weki shem ya ka jingis ne ka jang oblai lai lap ka gospel seki. Tu kam dan atli ka covenant of grace. Hai ger kam vera ne dan tang ka wei. Ka grace, ka karon grace, but kalong kumta na do Genesis like asan, chadu ka kitab jing pen pa. Tiga jing ma ka makrang wan na gini jing ka kalong pakam no. Ki ya parya ya ka Bible, but ki distort ya ka gospel. Ki mo manong ba lapan ni ki bru ka jutang ka ka hukum da ka jing le. Bagum ta ha ka jutang ka batamay, kali ka jing ay how Chris. Kalong kabaya persya ya ka ktiin ka jang oblay. Omdan uwero ka Bible, ubayo jing pan like na kalenti jaga ding na jang Jesus Christ kakular jang unong panem na koy pat kalenti kipen kendor kipen bujli ki kerdem ya ka jingsha jaga ding na haka history baka centrality jang ka ktien ka jang ublay batir pada ong gadon ka jingma. So kajing ay kabaong ba kajing ay kasdang haka New Testament kalong kajing song thu bakala ka bajur kagkum kakting kajong ublay ngilai ba kajing isnay kam day ka plan B hindi kadi kajing isnay kaday ka padaban plan daw blay siwaban pensok nong remiya ka berde hey kakitab jing ben pao ka pati gani hagal nong ka bakalay ka dakot ka baprang ka men puli yavi kalay ka obra kong kumno ti kita baro ki besong halo ka kendo ki yamani dem yau ki bakakerteng jong ki om shem lat kho aga daga kita ke jing im jong utau khon lang brad yau bala penyap lamen dang long ka per thai so nya mas kong tu baka Bible na do Genesis sa do kitab jing pen pau ka pen ya ka way ka khubor ka ita khubor ka jing pen im da u Chris marway da ka jing a marway da ka jing eight marway habaro kia. Tu kum tang i ka jing e ka dan
nado ka jatang gabarim kelas dang wat shua ban psnorim gaberdei lapen shai ha ka jingwan ga jong Jesus Christ bagum ta ke ga jipen kot ba pinam ong shu ba kani ga ya jong ga jing ka ya jong ga jing kata ga ke jinget ke babakala ne ga tang wa khubor always by grace ka gospel ne ga jing how messiah marway om da ga jingle ga jong u grace marway yo ga da ga jing ke bangim ne me yo padiang leng ba ga jinget marway ke ba ndai bangi le ne ga liang ga jing hinding shu padiang ni kata ga ga bu bleu la pendep lang ba o messiah but that will always be the message throughout the Bible kubor haka Bible baro kawe ubleng got khui pi ngase pe gi week man ba dei ba kani ga ju ke issue ha go pa ke video tala pe you amen